Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ha ka henretrik ubana Jembang Arajar Arpway ulat herting ya uba balance jalong ubala keno bagi MDC kidai tang kilai san snem kibatu kelari ki kam shnong kam thau abaya keren bat kilat pathai khubor uba Titos uliathu baka shnong nong ladau kadai ka baha bapo ka jingsen char jong usim ka hima melim bat udon ulingdo jong karain Hagabaya day bat ka jingkeno bala sya kentho dangshen uba Titos ula pensyairu ba ka district council kamshim layo jing ujor satya na kibre kibas ngothot ye ka kamjit rang ba snong kumbakalong mentahi pi ba kibun kisnong kibadan kikenrum kenram agi jinga day ba kam rang ba snong ka kam sodar nani ka kam tinong sensya ka kamram hi jungi ka district council hi barabor hi kuwa ba ki hima ki snong ki thau kin chongsuk kin chongsai bat baki siem ki babat ya ka boru ki diban penyat bet penyat renti ya ka jinge dei ba sensar kadar ki snong thau den rei pat ka bede ba kini ka jingmi ko kubor kabala keno yangi ka district council ba ni don ka jing muslia dan ni ka jing le don bor ngakwa ban percaya kumni aku jingin dai bat ka kamrang ba snong yam ya ka kamrang ba snong yam lawan ujor da utu ba George Imyong la dengan makla nadu ka senam araja ka pendai dia ka tu ka puar nakaliang jongka district council ngila batha yo siem ka hima mendiam ba un pendai ya kan ka kam ba kandon ka jing song sai hapo snong Tina takadaw usim ulak ha ban khot ya ka dorbar snong ka balalong hau banai mas jong ka snam arhajar arpo pat hagani ka dorbar snong ya ka bala wan daki pajba nong snong ki badai hok banjir rang ba snong bat ka balengo kalong ba kilajit hi ya utuju rang ba snong uba layo berasya ujur Tekani kapau ba utu orang ba snong udang yo ya ka confidence tadi udang yo ya ka jing sania jong bobun balang jong kipat ba nang snong jong tu ka snong umyam pat tanang takadaw usim hadin bola bisar bola I ya ka jing ya bet ya renti jong ka double snong balong ha bunai mat tina takadaw ulapan scam bala aisanat yo tu orang ba snong te hakbede bangani kaliang ngisuk thu ba na kaliang jong ka nakaliang jongka district council ngimsim le kanu ka babakla ngimsim le kanu bakla namar ba ngi IT be ya kan ka kam hau imeliam nama ka kam rang ba snong ka hap hau imeliam kam hap hapo ka district council kamut ka banjit orang ba snong kadi hapo ka jingpet jong siem tiu siem la pendep ka jong ka kamram bahadin ba ka dor ba snong kaladap jet biang yu tuju ubrio ba unlong Rang ba snong ti kalapan scam bakala aisanat ten re ka balengo kalong ba menta hadin ba nadu usnam arajar po mentapat usnam arajar po kami kata kajing ujor banong ba kadon kajing le politics nanti kajing le don bor ngamsuk tu halor kan nongrim ngin le politics lani ngin le non bor na district council namar ka tem ka jong kan kut hau banajun tengah ngasuong ba lada don kanu ka kam ka ba tu rang ba snong ule be an lani ule bakla tika kamram jok itu ginong snong bakin air gajing ujor sya usim jok hima melim balada usim hima melim pat shim kya lani shim action ni ayu orang ba snong tile si kila bansawan ujor sya ka district council tika tahi ka nongrim trikam ti ya ka balong ya hapo ka dorba snong umyam ka tem kan kut hau benai jun tengah snong ba ngan karpat ya ki tu ki pajba nong snong ha umyam baya mentahi ki de banya trilang ba uni orang ba snong ai hadu ba undakut ya katem tenda lakut katem lada ka situation ka sya lada hamtam hapedeng jong ka khlam balada ngila ban pelong ya ka ba snong
te gila banjit the way la da kim so ya hap shu itu orang ba senong bat ha ka ba pat bat ka senong nong ladau katu pat ka hap apo u si meliem bat akum juru udon u shift jong karat mut ude ulung do jong karat ubede bantung ya orang ba senong ha ka jingi dei ba tu kam ngakwa ban keren syai ba na kaliang ka district council ngem dan jing tip EA bat ngem syumyo ru kanu ke jing ujor na kaliang jong kini ki brio ki ba ujor ya ka kam rang ba senong hang tu ba kani hi kalakut be tangha ka office jong gu si meliem tena takadaw ngalengo balai ba kitu ki nong yalam ki belakaran na gilat pathai kubor ki keno ya ka district council ba kala le don bor la ne kale politik tena takadaw ngakwa ba nakaliang jong tu ba ai ya katu ga jing pensya ya gila sai kubor ba unsub haban sei ya ga jing pensisya ya kanu ka siti lani kanu ka dorkhas ka ba lami na ka district council ka ba tuklar halor jok ka jing ya dei ba kani ka kam bangin bantung yo tau acting rang ba senong nama ka jing tung acting rang ba senong ka dei ka kam jong usim meliem kat kum ka ak jong hima meliem haba usim usu thu mo ba u kadon kalat kalenti u badle kum ta namar ba kidon kijing ujor lani kidon ginu kijing dawa na kaliang jong kinong song senong te kata ka syong hau im meliem ngim don ie ya kum kata tila da japat ba kim hun ya kata ka jing le jong im meliem kila dei banwan kan sya ka district council ban yathu yangi la ngila ne em bantu kelarlem na kaliang ka jongi den ring kwa ban pensai ba hadu menta kam sumdon kanu tena takadaw kalong ke ka babakla kalong ke bomdon nong rem ba utu rang ba un keno yang i ka district council ba ngila tuklar ka kam rang ba snong apo ka snong nong ladau bat ke balai ka ba ngi sukhia na kaliang ka jongi ka estate committee ba komjur na kaliang ki MDC baro ya ka jing keno ka jong u yang i ban ong ba ngila tuklar mangi kita ki license nem ngim dei kita ki bele ngidei ki brio bat ngidei ki ita ki nong ni khmat ki bala jit do pat ba ki bala job da election tena takadaw kalong ka babakla ban ong yingi bangidei kita ki belai san senem tena takadaw kalong ka ketien ka ba mehap ka ba me deidur bangimla ban pediang ya kani bat nakaliang jong ka estate committee ngila simkia ya kani ka kam bat ngi dawa ya utu rangba ubla keren hagilat hai kubur bau dei ban ai ga jing pensisya apo si posngi bat komju ru balada umlap ban pensisya udai ban panmap nangi ga district council balada umla ban le kata nakaliang ga isi ngin sasim da kilenti ga badai kat kong ka ai nakabenta ka singkren ga jong u ka bal along la palat